paralog baro kane kalong gajing penbena kabudon kam kabawan lengba na ka office jong ka deputy commissioner Ribhoi district bahadien katkum ka kaipod balayo na ka office jong UDM NHO Ribhoi district baladon iway na KHYNNAH school jong ka MeECL secondary school UMMIAM ibala test positive COVID khatkhandai kumshi benta banyada na gajing sapriang jong neu khnyang jingpang labtha ikitu giblaya jan ba ite KHYNNAH ibalayo eka positive bakin sobha banshong pin kerpang yelade lane ban isolate yelade tat hadu bandala dap test biang kumta na kaliang ka office jong ka deputy commissioner Ribhoi district kalapan benaru da ka section shispa saupusau CRPC ha kate ka jaka nadu ka arpun tarik April hadu ka shitarik ume arhajar arpuwe khnang banla bante lakam ya ka jing sapriang jong neu khnyang jingpang khublai shibun